Bleu ong bagi sengikin poi ha kebangan pelong ya ke jutang batamai ha ying Israel bar ke ying Juda. Om dei kum geto ke jutang kebangan pelong batki man bangal walam ikin ri Egypt. Om dei kum geto ong namar ngan tho yigi anjunga ha ke dono jengki. Kata gede kejingi tulpa jong unoi tulpa Jeremia uong kan sepoi kepor ha keba ngan pelong ya ke jutang ke batamai. Kalau jia ne em kata ke jutang ke batamai hoi kalau jia ada kejing wan jong ujisu syek pertai ublei ulap pelong ya kata ke jutang ke batamai. Kam dei kum betu ke jutang ke bolu pelong bagi kon Israel man bo u yalam ikin ri Egypt syirikanan mdei kum betu kum genopat unong thok syek Hebrew u betai ha ka shithi shino Hebrew long ba prat khot ke bashipo wong ka nig long da ke jutang ke bangan pelong bat ki hadi ngi ta ki singi ong trai bangan bu iki anjinga ga jumut jiber khat jengki ngan tho iki ha ki dono jengki bat kin long pai lang jenga ngalong ublei jengki bat kinam don kamban hikai da mono iki na babaro kin itho yanga na do berit ado bokraw panam don uban man hikai ngi ban ong tu tip yo trai namar boro ngi tip yo trai kaji kala jian em gani ni kan saja kani kala adab ja nado mono nado bo jisuan jisu long ka an ublei ya ka bala tho ha gi dono jungi jisu long ka an ya bala tho ha ka jimut jiber khat jungi jisu long ka jingkut jang ka to ka dak ka bala tho man bo ble pen u yalam ye ki khol Israel nari Egypt syarikanan u jisu long ka jingkut jang ka to ka dak Apostol Paul kren ni kata ha ke sisi chinong Korin kalong ka pa ar ket khot ka balai khot kalong ba kesti ba chinong Korin kalong ka balai ket khot kan riu rong ublei ulap pelong yingi balong kinong yalap kinong syikri ye ke jutang ka batamai ti om kita ki jong ka dak namar ka dak ka penyap rei ka mensim ka penim ublei ulap pelong yu Apostol Paul balong unong yalap ka jutang batamai mdei jutang warim namar ka dak om ki jong ka dak ublei ulap pelong yu Apostol Paul balong om unong yalap ya gadak kabala tho haga kot dan ya gadak kabala tho humau dan ya gadak kabala tho snim rat gadak ka penyap o Apostol Paul ublei lo pelong ya nga ban lo no yalap jong ka jing tho kabala tho haga mensim namar ka dak ka penyap ka mensim penim pin kli bena mentap nong kumnong ta ka dak ka de geto Paul apostol da dewong lada kata ka jing syukrin yang jong ka jing yap ya ka bala tho hakimau kalong ka don burong kat hadu bagi khun Israel kim la ban khmi ya ke khmar Moses namar ke jinten shan jong ke burom jong u ka bolong ke burom ke ban sedam no ki khon Israel kim la ban khmi
Kimlawan page ke khmar Moses namar ke jing tenshan ke khmar Moses namar udang dep kendo yo try halor lom. Kimlawan page ke khmar Moses. Baru polong ketu gede ke buram Moses gede ke buram ke mansa jano. Lada pikili nga piang kumno to kadak kade ketu man bau ble walam ikon Israel nor Egypt kane jubao gede ke khot ke banyo. Lada kata kadak ye ke bala tho hau mau ke kedak ke bala tho hau mau u apostol Paul Ukren syapang ke hukum ke bala tho hau mau. Apostol Paul ong u beliau klem pelong nga balong no yelap jong gadak ke bala tho hau mau namar gadak ke peniap u beliau pelong nga balong no yelap jong gadak ke bala tho ha ka dono. Hi man shwa gede gadak ke bala tho hau mau ni do bo Jesus Christ wan ye ka an blei la tho ha ge jimut berkhat jungi la tho eka ha ka do no jongi mentangim dan kam syu ye ka dak ka mana syabar ban yalam ban betin lenti yengi kum ki kristan ban yai lenti ha ge jinya lenti jungi ngim dan kam ye ka dak ka mana syabar ngim dan kam ye ka dak bala tho mau ka bala tho na syabar ngim dan kam ye ka dak bala tho ha ga kot ka mana syabar ban yalam lenti yengi ya barok khoi kaba ngidon kam ban yalam yengi barok khoi kaba ngidon kam ye ke jinglam la tho dot hagi dono jingi ye ka anble la tho dono jingi ka jingai kristan kam dei ka jingilam ka bana syabar ka jingai kristan ka dei ka jingilam ka bana syapo namar ngidon kam ye ka dak ka bana syabar ngidon kam ye kedak ke bana syapo. Jisuwan je kejai penrujiu ke bamane yo blei. Da ke babot ye kedak ke bana syabar. Kedak ke bala tho mau. Jisu kendo ye ke wei ke briu kenong Samaria pat ko ngingi mane hang ne halom geresim pi mane ha Jerusalem. Jisu ong kapor kan sepoi bat kalau mentaken baki no mane ha Jerusalem kino mane ha Gerizim haulom Gerizim kino mane hang nono kapor kan sepoi bagalo mentaken baki no mane yo kupa kin mane yo hakaman sem baraga bashisha kajing mane kam desho da ka bangi bot ya ka dak ka batho hakot da ka bangi bot ya ka dak ka batho humau lani hanono ka dak ka na syabar kita por khoi ki wanra kide gijing shikri jong gijing yap o apostol Paul mentah yiki anblay la tho hakin donod jongi ublay yalam mdei na sha bar namar ublay mdei boss ublay yalam da ka bo pashat jingshai hakin donod jongi pengiyo i ka jingshai ka burom ublay kalau dong besar kat kot ke menriu ublei ubala hukum ye ka jingshai ban shai ke bedom ula panshai ye ka jingshai haki dono jongi ban a jingshai sepang ka jingtip ye ka buram ublei ha ka khmat ujisu ka buram Moses kala jano kala dam kala dono mantangi don ka weipat ka buram ke banek si junam kadai ka buram jong ublei ka bangiyo i ha ka khmat ujisu baru polo ong udah jo ublei bahi hukum ye ka jingshai ban shai ka bedom udah new jo ublei bahi ka hukum ye ka jingshai ban shai ha ki dono jongi ublei klem bo pashat jingshai ha ka dak ka batho mau ublei upashat jingshai
haki dono jongi ar gorin gunong pesawat kot panriu an pule biang ublei ulap shat jing shai haki dono jongi ban ai jing shai sepang jitip yu Kristus Yesu sepang jing tip ke brong blei ngila tip ke brong blei bagata na beleng tip na mar ka don ke jing shai ke dono jongi pi ka dak ka manusia bar kam de ke jing shai ka ban yalam ye ke jing im jongi Kristan ke de ke jing shai ke bobulu lo pasat ha ka dono ke de ke ta ka ba yalam nanti yu Kristan balad ke jing Kristan ke de ke jing ngai ke ba ya ke jing shai ke jing Kristan de ke jing ngai ke de ke jing ya nanti ke bom jin thut namar ngidon ka jing shai arpo zau kita nyos ni shite yo 24/7 ngidon ya ka jing shai ha ka dono ngitip ya ka burom ngiyo ig burom blei bat ngitip ya ka sur blei ngi snow ya ka sur blei ngitip ayu ukren hangi kisti penukong jong uyonis kalanong ga ba ar khot ka ba arpho ka ngi don ye ga jing pensle no bo khoi tam ngi tip ye ke baro thot arpho nyo gong te ga ta ga jing pensle ka bang la priang no ka yai sa hangi bat ka hikai hangi bangim don kam mano banwan ban hikai hangi namar baro nginang meno kini ke jia kini ke jia nadu ke khlimat ke bo bleu tho yeki an jo hagi dono jingi nadu bo bleu upashat jing shai hagi dono jingi par Kristan de mala Kristan de ubala shai hagi sti penukong jo apostol Paul chinong Korin kalunong ke baar ke khot ba khan riu u eu betip ye ke jimut jong trai bo unyo hikayu Henry ngidon ye ke jimut u Chris u eu betip ke jimut Chris pi manchwa ngi hab banda bo ye ka ngi hab banda bo ye ka dak bal tho humau le ne ka dak bal tho ka dak ka ban shabar ngi hab banda bo ye ki banang ban im bantip umut ayu blei bantip ka e ke jimut jong blei nadu buji suwan ong here menta ngidon ye ke jimut u Chris ngidon ha e ngidon ke jimut Chris ha ka donod jongi ha ki donod jongi ngidon ye ke jimut Chris ngi latip ngalai biang chenong Hebrew lenong baprat kot ke baprat khandai ter kaum kumni ubleu lo polong jutang bathamai bat ngi menta polo tho yaki haki dono jangi bangim don kam mano banwan ban ongi to tip yo try to yat kum nemo to yat kum to mo ngim don kam banwan do bru ban nashabar ban ongi kum ta ka ong namar baro ngi tip yo try ne do berit hadu bukhra maro ngi tip nong biang namar baro ngi tip menung ngitip nadu ke khlimat ke boble utho yeki anjo haki dono jengi ke jingi Kristan ke de ke jing ngai kapala yalam da ki an blei ki banashapo ke dono ke jingi Kristan kam de ka bai ke jingi lam ka ba yalam da kabana shabar da kadak kabana shabar kadak kapanyap rega mansem ka papanim kadak kadai gato ka jutang ka boleh pulong bagi khon Israel man bo wala mikin Egypt syari kanan kadak jong kabala tho ki dong kadai kadak ndu bo Chris ula kalalong do baru la yap siga pop uim umi pat pan kesanangi badi ke anjung boleh la thoi dono jingi
ki ai an blay ki bela tho don no jingi u Chris u long ki an jong blay ki bela tho don no jingi ki stiu Paul chinong Ephesus ke keren ye gane ngan hapan de page pan ket mau kal nong ke ba ar dengan bakla ki stiu chinong Ephesus kal nong kabalai Ephesus nong balai khot bakhat nhau ke jing duai jonga ong Paul yipi kalong ba Chris unyo shong haki dono jong pi daga jingai ha eu Chris don menta udon haga ketiga mon kupa ha ege ketiga kamon kupa don haki dono jangi ha eu Chris don menta udon haki dono jingi ha eu shong thor khan nyo ko uba un shong daga jingai haki dono jingi Chris don haki dono jingi Kaba sungup si kalau majority ngia kemit siapa neng, soalan der kilo. Kat kum kecing kai jong ke testament ke bertemai, ukris ushong, dah ke jingai haki dono, jong ke bangai. But ukulalo, ke anyu blay, dah ke pentah jongi, ulong ke jingshai, bangim jentut, namar ngi dono, ke jingai Kristen, ke dah ke jingai jong ke jingshai, ke dah ke jingai Kristen ke dah ka an blay bla thok haki dono jongi ngim don kam ya ka dak ka man shabar ha ka jing ya lenti ngi don kam ya ka jing shai haki dono jongi u blay u la tabe jing shai haki dono jongi ngi le i ka buram u blay ngi la yo i ya ka buram u blay bagar tenshan pernai ha ka khmaru jisu so briu u bai sha yalam do jisu Doita u Kristen haru briu u bala sya elam dekat dak kepada syabar umdei Kristen umdei Kristen bo confuse ting syai ting dum ting kejingai Kristen kedai kejingai kabala syai kedai kejing syai ki an blay le thoi dono jingi bat nginang banim ni yo i ya ka buram blay bagada tenshan pernai haga khmaru jisu ka khmaru jisu kam ka kham thau ye ne ka face ka thau ya ka jing pen pao shapang jisu ka burung blay kam don selendet kilo ka burung blay ka tenshan pernai haga khmaru jisu ubri bu yo i ubadon ye ka revelation ye ka jimpen pa shapang Chris udah tahu bu yo i ye ka burung blay pat ka don bat ngi arbo saw kunta nyosungi ni le ya haga burung blay nado po jisu urung hadono jongi